roi try saya simpan ngai ke beli pi baro ha kerjeng ke badan portam ke jong jisu tikini kita wai ki jongi ki ba pi kini ki pun ha ki bri balong ha ko tu kom mihshniuh tikini kita wai ki jongi 4% ka ben kia kan la da pi ko nguk kumba batai te dai ratang ki balong kumto ki baslen ne ki ba mihshniuh ne ki mihshniuh ne kini kita wai ke jongi penen kambat kini kesnat penen kambat utu powder te ki pun ha ki bala yo kia nyuk kli jongki te tang ba hab le minot ken te ka tu pia te umlong ra bantap lan ne ban te jan te baiarap ha kini kita wai mihshniuh jongi te ngi ai pun ki jaka ngi ai hamot pran ha kli riat ha juwai ha mai rang ha nong ston ha sora ha la jem ha banyun ha sadeu te mangate nga sa shani shu umnyuk kwan te shani te ka suro ka kham jinjari sa shani hab shuya reserve bet ka kali ka mai rum yo re te da pi kwa kini kita wai pi la ban yo te ban penen kampat pi shu pa message be ha pa whatsapp jonga dengan sebetai himanga kumnu ban penen kam igini kita wai te da pi ta ru ta bet da ka jinget ken ha ka kerteng ka jong try maju hikai barabor bakin ya pule bha ka bible kini adwai kini ruai dan ki ong te la dangam le kum ta mihshniuh unmi umi dam le kum taru tamba balai hingin ya wat tai jing bha brio jong kadur jong mihshniuh an rengin ya wat lang em ya jing bha brio jong kamen sim ru te da pi kwa ban tip shu shapang ublei pila ban pet kitu ki bang ai ka tin ublei ru dai ratang kini ki bang ai shapang ka kwat ka khia na banta kamen te nga ai ka tin ublei ru ba pila ban ya ha kalenti ka jong ublei te ngi ai bun jat ki da wai ki badang permi thamai menta ide kini ki da wai ki ba so poi banai te udo wai etla ila don ba khia nga onda ki bri ki la yo e ka jing khia nga ju plat ya ka video kan ba ngi la bu tau da wai te la dam pat khia te ka mot ngam pat ju plat re tang utu da wai poi banai te ngam pat padon re ki ba ong ye nga tamba ngatip ba baiarap te da wai etla te ki la don ken ki ba la yo khia te tamba dai ra ba ong bala khia janai bet tamba ulas tang tamba yo nga khlam ta shu re namar ba mi tho shu hi re ba don etla ru te nga khlam ta shu re te ngi ai ki da wai piles ki da wai jak tha ngi ai ki da wai pangman te ngi ai ki da wai ni mau ha u khlai la ni ha u sang ki da wai bniat ki da wai ban penja jing smash tur ki da wai sinus te ngi ai da wai umphniang nyu le te ngi ai ki da wai bp ki da wai shini te kini ki da wai jungi ki rap sebakim rem ru te ki ba kwa e kini ki da wai ki jongi te bila ban phone be hon number phone jongi pra arsan pranon ar nyau sao te da phisa pa chi tu ki jaka ki bangala batai phi spa message nga ha whatsapp ong pen i nga ka pen I number phone jong ki tu ki bru ki ba bu i ka da wai jong phi shta dengan sa ai te ba kwa na ban pran ru te phi tam shu search pe na po youtube ru phi la lap hi jaka bu umphniang mihshniuh hamat pran shu pet kum tur phi la lap hi te da phi pet na juwai ru shu tha bet umphniang mihshniuh ha juwai la wan hi kitu ki ayu kitu ki number phone te ki la wan te da phim lapat phi shu pha message be hanga ken te iba bun ha ki la yo ka jing kot ka jing khia ken te da de badon ki pasa spo nong po phi kwa wan bu ini ke da wai ru phi la wan bu na ma ba man tam don chu re ki bu nong po te ngi isen ai hi ki tu ba shet ta man chu ai pasa sha nong po ba kim yo chu re ken man ta ban ta te tang ka ta hi uble nyo ban kur khui phi barakhat ye ro itrai